Menteri rang ba ka jela Conrad ke sangma ha ka saltrik luber, ulaya shimbenta ha ka program Our Magnificent Meghalaya Vision 2032 ha resu Belpara Mini Stadium, kabara ke ka jingdap prasnam jong sorkar NDA, bat ban penskem biang ya ka jing temu jongka, halwar ka roy ka par ka baken thuk lang bat ka bane. Lasdang ya ka program da ka jingken ma buram ya upi sangma. Haba a jingkran ha ka ni ka jingalang, Menteri rang ba ka jela ulo ong ba ka Meghalaya menta ka de ka ri ka ba ar ka ba Kiustat ha ka yok ka kat ha ka ri, hadien ka Tamil Nadu, da ka ba banjor ba ka jingroy ka day ban poi syadu ki kendong kensran. Ka roy ka par ka day ban long ka ba pura, bat ban penkela sya ka jingkela ka ba shisha ha ka jing im jung ki beri ulo ong. Ula penbena ban sedang biang ye ki jing penrong kerteng Focus Plus naka resubel para hakba arajar ngot kinong yo jingmentoi thamai kin yo iki check ban buram ya ki kam babhajong pi sangma ula penbena ru ye ki jing thmu ban shna ya ka museum ka kan bat ka film Timothy di Shira menteri katana jungo kai perthei bat ka rep karyang ula batai ya ka Focus Plus kum ka jing thmu ba kongsan ban yo kamai bat ula pen pau ya ka program Green Meghalaya hakaba ulapan pau ya ka jing sung kia halur ka jing pom pathar ya ki klau ki betam bat ka jing her ka jong ka wa damring Deputy Commissioner Dr. Abhishek Saini ula ong baka vision jar life ar ka thmu ban te ya ka yok ka kat ka ba $10 billion da ka ba pen klan ya ka rep karyang ka kam jungo kai perthei bat ka kam sengjam ulak do baka Focus Plus ka aisana jar tingka shi yeng lingba ka DBT na ka bentai ki kambaya day bat ka rep karyang kat ba ka Green Meghalaya ka ajing kashan hadu arko wajar tingkashi hector shisnam hapo ka scheme Payment for Ecosystem Services Model. Lasam ye ki check shaki nong yo jingmentoi hapo baro arteli ka scheme. Ka Green Meghalaya menta na ka benta sanpo wajar hector bat kan sapen he sa sanpo wajar hector. Lapan kot ya kan ka program da ka jing ai khublei na TMG moment bat la ya shimbenta da ki nong mik mat pai ba ki he sorkar bat ki pai ba na North Garo Hills. Achakat songo songdong pa lak banderang na India songdong pa plak tribal rang na Northeast ni mandirang na main gi sekrani sal punga mena ya salo bersich keng naskang hazar genichi dok bersio at sini jat ni pagapa papye sangma sagi 안춘코 아이 약을 쌓고 왓테리앙아하 아청 사간친 위야 PA 상마 saksana men nagsengapa dalgapa matsun acak jatna Rota bersirang na MP ukni MLA ukni biadang dekyuk na ha Tentang development ko na bayok na ha Garo Hills ko tentang ata ha Tribal lang na North East Mandrang na Parliament kurang ko na ha